Kabang aso pala kalau balai kali jakom ni baban penroi ya kan ni kajat benrio ko bau bleu lajit om sim la penroi hala kajong kari ne la penroi u man kala upa u bobon ha kari nong wei but la rangi pe ya kit khot ki ba kham shakmat di kitab Genesis ni kan ma ba jin kular blei Abraham kala man penroi ki yu sembah jong me kat ki klur ke beneng man penroi yu sembah jong me la mela ban yo de ki ka khando Kamot kani kajing roi kam shim ja hakari ka ba blei ula ate kanan karoi hari Egypt. Tekat nus nem kisah hari Egypt kata ro lese kandai ka wei ka benta ka bagi setip akit kitab ke ba sedian nai. Dan Nam rei haki ni kilendong ki ushidin ngin satiem yakta. okay. Dan rei ka ba pla ka long balai ka dahap ban long hadu kan ne ba u blei udah pen pla do kan ne te. Kamot u roi u Jacob u bamenta u kerteng u Israel ka kala ka jat bendriu Israel hari Egypt. Kata kali gue ke poin ke ba saudai ban ong dai imat kadan ke ai ke ba la ban a yang ngi ka wei pat ke jing pla ne ke jing ya thu wen te larangi phai menta sha ka Deuteronomy kalau nong ba si pho ber khab aku ar ki don ki kentien ba ki ong ki pa jong me ke la yar sha kari Egypt batang nyo pho ki men siem en rei mentau trai wa blei jong me ulo penlong ye me upai ba kat ki klur ki beneng kani ngadi kat khot ka ba thu ini ba ke rai sisa kat ki klur ki beneng te sa wei ka kitab jing kan kalau nong man kalau dong kong khot sok san sok le ba ni ro thu ba kum ta kita baro kat ki balak hen na ki khun Israel kat ba kum ki yeng ki pa jong ki nadu ar nem karata batam baro ha Israel kat kiba yo kiba la ya le mi banya le thma ya kita kan ya kiba la khen baro lalong rius pa lai hajar bat sans pa san po kamot kan number bang yo ta na ni kamot kat kum jing ong ani jingkhen kitab jingkhen kamot la nyo ya kibre kiba la bandra white bandra so banya le thma kila poi kata madi ki klung pan yo maka jing roi kala nang la pun ba ka kiston na kom lona Hoi ke long ka jing roi ka bon. Ngin hap ya keren pi kendiat tu bu fi ong fi mene balai ba ka jing roi. Shim roi hakari ka ba lakular iki. Nomor 4 jumlah ayam kadang kadang kita bersekular. por ba okular ya u Abraham Hoi ya tu kari jo ka jing tu kular. Jacob Masuk lakular tambah 4 ay ti iki. 4 lapin yo aki. aduh kan iklimat rompat la penyo kon Hoi 4 lapin yo. Ti balai ba haban penroi syakari Egypt. Kalong ba ka jing jit ke jong ublay. Kam shim day ban pengkerpang laka jong ya ka jaj ban riu ka bi yum lang hakan ka sni perthek kamut ka jing jit blay utmu ban peran kam biaka ya kan ka jaj ban riu ka bami intang na ka wi kalong ye ya ka ban en peran kam ya ki hapdeng je ki wei pade ki para ban riu ki bi yum lang ban ki ru ki la ban itu yau ni blay kumno uyalam bat uptilenti bat utrei hapdeng jong ki beriu kata ka di ban syai Tila da nyi nyim small thu ya kata kamut kalak ban nyilak ban liat ban ban syaka jing small kerpang dah ka penyak tiar lo ila dia nak im lang kasalah ya kan ni ka jing ya thu syapang jong u jakom bakile roi hapo kari Egypt kalong bah ka jing yalam ka jong ublay ka jing sanran ka jong ublay ka jing don ringkat ka jong ublay kasakhiru ba shim no iki kuat habati dan hakari nangway Tidingi phai na kata kaliang kalong ke jingkar ku yiki pat ka ai jingi kai lu kan jingi hakiri ke si ba menta
hateng pi ke Jordan am kajing ku melihat joki beriu ki bala da kila kham ya jam sia kata kajing snow ko bani snow ba ni dong kiriu diam ni kiriu bulai sia mi ku bijik snow kiriu bulai di bani dan benta pada hak im lang salang kan ya kiara dan drai kajing kai na kajong Kabamut, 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 kajing ring dor menta, kajing let jong Jacob se Israel bat ban se Egypt bat ban roi kerhai, kare ka wei ka jing kai ka bangla bat khat ka ka jeli ka bangi em menta, kamut ngi em bat thai ka mot ka dan dai ka jing dai lang bat ki wei para prio. Kamut oh bangin ya penlongkar pang ni jong. dai namar ba Hmm. Nilong ki brio ubleu aila digi bagin em tang sisien bat ki para benrio akan kasni perthai Hmm. tik am dei yagi bagi gendong kerpang la kajong namar ba ublei ubu ye pi ubu ye nga ni dei bandong ki jingker khu ye ki weiru bat ki wei ki long ru ki jingker khu yagi Hmm. kata kalong ka jing tmu kajong ublei hi na sindat kai dei ngin Ngila sindat hatu ngila banong pastor ba baka jing jiet ka jong ublei ya o Abram ka deiru ka ba ulapan kre lupa bangila man ong menta ba ublei ujiet ya ka jat benriu Israel ban pan i ya ka burom ka jong perthai slap thai. em ya kadi ka jing jit te long kal adon na du wasdang te ulai mendade ya daun du Abraham Hmm. ngilapay dia do Hmm. por ki por go mishab to ter kuno ba bakalong ito kalan ko uble la jet terpang ujet om na kumta kajing long terpang joki ko bahadu kata ka bamdan jede shu bat pabri ande ujet yaki kum ki brio ki wa un pedan kam yaki bikin long kajing kerku yaki bai pat ki pa pendrio kan Hmm. ende hapedeng jong kata kajing long ka joki kum ki belajet kiam la ban la yaki jing ya kajing yap ya kajing tangan ya kajing kerdo kumbalong lam ki para mandrio akan ka kendo Hmm. yan drai ka jing thmu ko jong blai ka long ba hap deng ji ki hukum kita ki yo ya kan sakhi u ei u ni blai u ba ki nget ba ki bat scam you Hmm. kata te ka Kadang kau syah ba bentar, kadang kau bentar kuat nak kelima. Wei ni kun jong Jacob udah ujuda. oh Te ujuda udah ubriu uba kan sekala kerja udah juda nih. Te kau mengelak ban suatu kidan ke jing ong baki ki jot teh ujuda kadai ka tenrai ka ba ring lan do sha do ka benta ka ba khayo jisu asom ngila ekran tang session ngila dep ne kunun tu store kla penwan dia. ila da biya keren syafang jong juda kerpang e ala tu ka benta ka buya sai na ka benta u Benjamin di hang tu ngila da biya keren bakar kom ya sai ke jong juda ka yeng thik kum ka benta na ni kum ka ngilap no kum ka model ya ka jing la ban IT yelati na ka benta bat pin imiki bai te ginum ya keren Ah. e show ya ka hang ni na mon la da keren hang tu ka episode ki blada syafti khmat kai Hmm. te la dei ka por ka bang sai phai dia tu sai phai mo Okay. Okay. Ya bai dei ba ni benta jo ki kun Israel ke ba kun Jacob ki ba lech sa Egypt mat klabiang ka tu betul mat. la biang ho